Huble pi baro shakitup Khubor ka donbosco media network kimat bakog samanta ka singi kilong. Pin inam ka sarkar Meghalaya bat kishipay yaki duran kap keleng ka Shillong. Kirpat ka HANM NAKA DGP bante lakam yaki mendir bat drop ha Meghalaya. Jot ratay ka surok jali tem nongkenri. Be thong kipat ba yaki nongkrong muso donbok yori ha police station. Tungin apayamenta Shaki Khubor kibabnya. Kalimpung yakop football duran cup kabashi spotlight pulaisin kan sedang Shillong haka arterik unailar haka jinga kun beningkong hapadeng ka Shillong la jong FC persya yakat Tribuhuvan Army FC hamadan polo haka por sa buje janmit. Haka khat praterik NAITUNG ka sarkar Meghalaya ringkat kinong yalam nakiktem shipay ringko bat lingsun kibadan ha Shillong kila pinyat kai suari bat pin ikan keleng kidong ka sar Shillong yaki kap balapin kre ban sam Shaki football team kiban ra yakathong bat kanam lado. Baar bat kumju rubat balay hakalimpung duran kap. Shwaban penyat suari yakini kikap lapin long ya kajingilang pat ba haso sotham auditorium balashim benta de kilendan kikinrem ka sarkar Meghalaya bat ki perton shipay kibakin thup ya umintri rangba Conrad K Sangma uba shakler warjri mintri pinroy sports USP Dharkar Air Marshal Sanjay Malik General Officer Commanding 101 area Rajesh Mughe ADG NCC Gagandip Major General but Dr. Shakil Ahmed Additional Chief Secretary ka Sarkar Meghalaya. Mintri rangba ulapin pao ka jingkemen ka bakraw ba ka Meghalaya kalayo yakalan ban pinlong ya ka duran kap Shillong menta usnem hakaba ulakmi lenti ban pinlong ha usnem balala. Ulaya ru yakinong penya yakani kalimpung football kabasan na kilimpung barimtam ha kapretay ulaong. Ulakin tu yaki ba ban snokti bat kirshan yakaduran kap kabalong ka atyar ban wanra yaka jinga teli bat jinga iit pranong shong shnong hari India baro kaway kamtam yaki perton shipay kibayada yaki ba ban yo yaka jingim kabasok basan. Lieutenant General Sanjay Malik GOC 101 area ulayatho Shillong kan saki Henryotali kijinga kunduran kap hakasin beningkong hakani kanongba. Daka jingwan kaduran kap Shillong ukirmen baka minsim it football ki Samla shinrang bat kintay jong ka Meghalaya kan kemding bat kan kintiyo yaki Shaki clear jong kanam ulayatho ru ki team na Nepal bat Bangladesh ki akun hakani kalimpung mentausnem. And that is why you've seen that in the last 6 years, huge amount of investment has been made in sports. For us, as a government, we have always focused on what we call a stakeholder approach in terms of development and policy making. Which means we don't focus on schemes, but we focus on the beneficiary and the stakeholder for who the scheme is meant. Which means that rather than looking at the implementation of a scheme or a program, it is more important for us that what is the outcome of that scheme to that beneficiary and the stakeholder for whom this particular scheme is meant. And that change in the mindset of how we as a government look at when it comes to development and comes to stakeholder approach programs, it completely changes the dynamics of how you perform. Because now the youth is at the center of what we do. The schemes are revolving around it. The programs are revolving around you, which is the youth of our state. And hence, when we realized that we need to work towards ensuring that the youth require the support in sports, a lot of programs started coming out. You'll be happy to know that in the last 6 years, we have committed close to 1,000 crores in terms of infrastructure investment, in terms of stadiums and different sports infrastructures in the state in the last 6 years. This is almost close to 40% of what has been spent in the last 50 years. Therefore, a huge
impetus and huge stress is laid on sports and the infrastructure as a whole. It's not just the sports infrastructure, but also we realize that the soft part of it, which means the different support we give to organizations, Bante lakam ya kajingwan rung tu ki beriu nari Bangladesh kinong yalam ke henyo trap Aceh National Movement HANM hakakat pratrik NAITUNG kilaya kendu ya ka kli du ki pulit ka kong aida shisha nongrang ha office tray kam jongka hakani ke jingya kendu kinong yalam ke HANM kilakir pat ya ke DGP ban khot hajar ya ki bor jangka Border Security Force BSF ki badan haktem ya daput hadangar balat Namar bon ki jingut ki bami nakipat ba bakidan ki brio na Bangladesh ki bawan rung tu barabor shari India. Hakajo kapor uba lampang karbani u President ulayathu hakinong tho Khubor halor kani ka jingkarpat jong kasing. Ulo ongru kadan ka jingkino baki traish nong khasi bat garu ki penrung ya ki Bangladeshi dakaba o ador 10,000 tingka shikli ban ksam shari India. Lakir pat ru ya ka kong aida shisha ban penjor ka jingthwet ya ki nong di nong khayi bat ki nong di drak Khuborjylla bat yo ru jingtep ba ki don ki nong husnong jungi nang tei khasi bat karo ki ba sim sipo hajar na we ko mangla tengis mula ya kan le thiri taiwa na ma bangi sutu ba ka jingwan rung ki bari se negeri it ki kalong ka mama bat ka ba mansau ka namar ban su ono tanggine ki barjala ko no pang ne rungela inya te kat no tam kin wan nang tu nang wan rung ki khar Bangladesh namar ngi sutu ba ka jingwan jong ki poiwer ki poihap khamtam ki khar Bangladesh om tang ba kini ye kayo kam yo jam jong ki Samla jong ki nong ki tari muluk henry mangi ngi latip lupa selap babor kum seng balang ki bari ki wan hang ne hakador kum kinong bala henry kile pat ki kam lai pujat ki kam sneu kum batu kali tu ka them bat bajia ha ki snem badat ke jingsha generat score hasmet bat nilai discuss ma bat i madam ru ila kular ban simkhya yang ne kam namar ngi sutu ba lara kum ki trai muluk ngilong ki minority halga jong ka jala halga jong kari kamut ba klempep ba kejelam khalaya kan salong ka jala kanong ba akar tala ka bar tikum ka jaj benreu ngim kwa ba ka jaj benreu nyotrap ka benreu rik sejentia ngilong kum ka nong ba akar tala ka bar namar hangti hapo tripura pila jui ba utari trais nong ula kalalong ripai bat ka ba kham septing susu kolong ba ngilai discuss ba bat imadan kolong namar ba menta kidang wan kini tangya ka kamai kiji kidang wan le etang kila project le purukom kam sneu tu kapor lada kine ki jaj benreu ki banabari kila bon pai kin kini ru saya kam sensar yo ka ma yo kin jit lo jong breu le jong dong mi khmat kum belajar ki ki jela tetak tau ngida kum ka jaj breu sokya bat ni so bat ai kublai kerpang ye madam ru iba ila ular ban tresitom bat simkhya ye ke benta namar ngi sutu ba ka jingma ka jingmasau ka ap yangi kumitari tremulok lada ki bar jela ki bari ki wan rung kertlap kat benang mi ki por kat mi ki si har negeri ki te ki don ro ki isu ki bang ya discourse habadai ka jing jelai ki kamsneu handrenting ka jing jelai jong ka jipan slam ban talak ki ni resat please kita kwa ba I astan secretary ba in brief ni next scene la yo ba ya
Today ru I TGP I ba nongkong na kalian do ni ban Peit ya di sport way. Ke mana kumpul orang terus dan mila back I banyak kena pun bak kita Peit ila kan. Ke ni tengah ha long ka karkom ya pulu ju ya I madam bat I da sim ru positif ni ya ke sejuk set ke ni. Ke hadin betul ke jingkran jong I presiden ke orang Jepang. Halor ka jing ut ki pat ba na kishnong jalilum jalithem bat nong kinri ribhai district ya ka jing jat rathai ka surok khindo hakini kishnong laitli ki nong yalam ka seng hinno trap youth council HYC haka jingalam jong uba RC thank you president kilalet banjungo dala ki jong ki khamat ya ka surok hakini kishnong haka khat pratarip NAITUNG dashisha kila syam bakani ka surok kamlong shu banyat kalina ka jingjat palat jongka ki pai ba nong rep ki hab ban kit ya ki mar rep shaki yo da ka bormen kum juru ha ka pang kashitam ki hab ban kit ya ki nong pang da ka bormen ki nong yalam ke HYC kila ker pat ki bor sinchar district be ki bor jong ka PWD ban pai ki khamat shaki ni kishnong ki ba ki pat ba ki kendu ya ki jing e man kasi naka daw jong ka jing sniu palat kilinti ki singkien jar stop Rok teh ngi don hak deng ke jingke bat ke jing jenjar bangi lek ngiwan siam bagane ka surok kalong ke ba lak parat namar kalak tlu ngimla su banyai banyeng bantre bantak banlek banwan namar hakakit kamtam le sakit ka ba kamtam le ke pang ka stom bangi penpoi na snong sadu sane sa umsong po WFC Henry ngi siam jinge namar bakal ti ka singkin hi hangi kamdon jadi na kane nila persang ru bat hu MLA ban kontak ban yakren ban pan jingerap Henry hadu mentaru ngim siam ayo te de na kane kadaw ni kerpat kamtam ya ki MLA ban borom bakin sumha ban pai khmat lem sangi khnang ba nila ban yo ya ki ki jing mentoi na banta kalik kawan ke jongi bat kamtam ru Nalain jui kum kan trap youth council jong ka riboy sangi hadin ka jing yo jingi ka jing ujor jong ki paiba habre ba ka jingi ka bai kendu habre bat ka jimbum yo jong ki surok rong na du bawan ate na po jali them jali lum jol hadu nong kanri tera marta daw mata sing lawan bani kendu bat ki paiba ki nong snong jong ka snong bari iru dala jong khmat ka jingi ka ba ki paiba ki kendu khamtam ha ka porliur kumne kimla ban kit ki marrep ki mariang jong ki shakyo ki hat ban le di ya ki marep ke joki kapan long ro iki bakin mat ke jingdup ke jingdup namar blai ba usurok de belum jong kayo ka kot barang juko porong soban ong ba ki bapang ki bastom ban kit na kisnong joki ban ra shaki hospital kimla ban kit namar blai ba ki kali kimla ban poi sha kisnong ki thaw joki kade kade bu joki ba ki ban ki krem do ka basai da ka basai ba juko por da ka burom ka long khamtam ye ki long kimi ki barmet haba ki kwa balik khai ki khulung joki shaki hospital shaki sub center umsong lane CC putar kma kimla ban leng kadaw long namar ki kali kimla ban poi ke snong juki namar ta kadaw so ban kum ka seng ka ba judon ba pai ba na kapor ni so ban pha ka message ka ba shai
shau nong mi kmat jong ke jirang konstitusi kata kalong ba pidon ha ke government pisong ha ke suki ba sobha ban peit lem jinge jong ni pai ba ki ba mat ke jinge kuma ha por election pijuan so pai ba ban kerpat so pai ba ban ai ka vote ka ba kodor ke jongki sobha ki nong dia marep ki mahajan bat ki nong song basa hayo mangsang is garo hills kila be thong ya ki nong krong musur nong lom khajna hayo ha ka khat pratarik unaitung ki bala suba ki de ki brio jong u henendro ar sangma u mdc ghadc u bala yu right ya ka borsh nong ka badan nila ka jong ka kinhun ban sumar ya ka yo ha ka ni ka shnong ka local market committee Day tangkani ka local market committee kabadan bor bantung yaki brio ki banlum musur lani lum khajna na ki dukan bade ki mar ki mata ki bon de hayo mangsang kabalong shisen shitayo ya kador kamur jangki musuru labo da ka local market committee hakador ka babet lang ya baro Henry uniu MDC ula thambor ya ka shnong bat ula thung da ki brio jong u ki bala o musur hakador ka bahe Khuborjylla haka porba penyat ka local market committee. Haka khat pratarik NAITUNG da ka jing bitar ka bajur ki pai ba shenrang bat kinthe kila yang buk bat be thong yakini kilong nonglum musur jong u henenro ar sangma kibala phet krat lailum laiwa bat donbok bakiyo let ri hak tempulit ka badan hakani ka shnong. Kinong yalam jong kani kashnong kila pertam mardor ba num ailat yano ru ban le donbor ba de tangki brio ki ba ka local market committee ka thung kilong kinong lum musur na kani kayo na kani ka huri hura dan kanu ka jingja bas ngosi ka khubor na lom garo Hadian baki khun ki hajar jong ka hima sora kila Birmingham manwan kiyo sa district council ladaka council kandang yai pin e ban pin kala ya karai halor ka shnong majai haka janmiet khat pratarik unaitum nakalyang ki khun ki hajar jong ka hima ringkat UMDC ka sora uba titos khan kila yekendu ubat deputy CEM uba pin PNCM halor ka te kaman u convener jong ki khun ki hajar ka hima sora uba benut haka jinge kren bat kilat pathai khubor ulaong hadien ka jingshim khia nakalyang UMDC jong kathan ringkat bat ka executive committee ke HADC lapin sange no yakarai ban kintiu shakakerdan ra yakashnong majai bat nakalyang ki khun ki hajaru ki pidang hun yakarai jong ka council kilakamen namar ka jingdawa kalalong ka basaiso Wen yang konbina jong kan ka kikun ki hajar jong masora ni habang ya kendu matan bat deputy CM ni dap ka jingkman ban ui ba ka executive committee jong ka KHDC mata sngi ka paai ya karai bala ribuk no ya kan ka rai pamen kan ni aku trip nai jun aja usah bat betri kampung ni ka order ka bawa ajar arpo nak leng jong kikun ki hajar masoban ai kuble ya ka executive committee ka ba la rai mata kasni ka bala sengap ya ka jengkat pa jong kikun ki hajar pangai kuble ya ICM iba hakapor pangiwan yang kendu la atayo tayo bala lek atayo mentak lapai te haga jengkreng jong i yong ba Indonesia abad i ini apa hadian jong ka session te hadian jong ka session pak hapon ko tugas ngi bangi kendu ngi yong ye iba ngi gum hajar ngi kwa ya bab bahkan no ba seiso alo jeng dabang jong i tingi sukmen mentak ngi ba kajuba bangi yo kalau ngaba seiso bat kalau ngaba jo dengan aku boleh khamtam ya deputy CEM
ibang ilayo ya kan ko order nak ti jong i matas ni ngai ko i pa ila penyo ya kan ko order 14 ngap lu ya ka ai ka bangi kun ki hajar ngila dawa teng aku boleh khamtam ya MDC jong i iba la du thia du dem lengkat lang bat ngi ki kun ki hajar ha bangin penolong sunan mentah kasengi ban ribuk no ini ko order bami aku tarik menuju ajar pusau teng aku boleh i ba ngilai kendu i po iyang ngilai kendu i hang ni po office bat kan ni kasengi du ngi kendu i hang ni po office jong i bangilai lang po kamra jong deputy CEM bat kalong Kitu mentan kilong ki Khubor ki bawan Japan ka Don Bosco Media Network.